Ya ka jala Meghalaya la tip kum kata ka rock capital of India. Namar ka day ka jala ka ba ikbhai ki jingrai ju ki dong sapi. Nadu ki snam se Jharkhand dai spa new pho tertar. Ki don ki jingli ki ba ong ba hatu ka jingpen long yi ki tamasa kum yi ki konsat. Kan pen ki shisha yi ka ta ka yo ka kot ju ka lu ku jala. Hatu kan pen ki yi ka yo kam yi ka yo jam ju ka nu ku jala. Hatu kan ai kam ai jam yi ki samla pule ju ka nu ku jala. Hatu kan pen ki kam jengok kai perthai ju ka nu ku jala. Hatu ka la shisha ban pen ki ya kata ka sap ruai saptem ju ki samla jong ka jala. Ngimla ban len ban ong ba ha kini ki tamasa ki don ki jing yo nong bat ki don ru ki jing du nong ladang inang ban pendon kam yo nong baladang ngim nang ban pendon kam ngin du nong ngim la ru khlam da sno sorong ki kin hun ba par naga jalla Meghalaya ki bala yo ban lek je sim menta shabar naga jalla bat shabar naga riru bat kini ki kin hun ki kin thup ka paning kong ga solmat Kalau seng haus nam hajar lai jong iba rodi walang bat ikong tip riti kabangar kibala yok ru bani simeta hapo jong geri USA Europe Canada South Africa bat ki wei kabar ga de shillong chamba koyar jong iba nel nongkunri kabala seng haus nam hajar wei kabala ga de black throat kabala seng haus nam hajar pra kabala saw ga de great society kabala seng hagis nam Jharkhand dai spa new pho tertar kabala san ga de snow white kabala seng hagis nam Jharkhand dai spa new pho riu new pho pra ki wei pat ki kin hon ki bagen thop ya ka adana bat kini ki kin hon ki la ra shisha ya ka buram ri ka nam ju ka jalla Meghalaya lingba ki sap ki phong jongki bat hadu menta kim pat chamladon ki nu ki kin hon napo ju ka jalla Meghalaya ki bala ban lek sim menta shabar na ka jalla lani shabar jongri kum bale sim menta de ki te ki pratali ki kin hon hagi por ki snam ki bladap habangi phai si ki shipotuli ki ri ki jurba ki chipanong ki konsat ki dei kabaning kong ga de ka ri USA kaba ar ka de ka UK kaba lai ka Germany South ka Japan san ka South Korea riu ka France nyo ka Brazil pra ka Australia khandai ka Canada bat shipo ka de ka Spain nang ta ki shipo tuli ki jalla hapo jo ko India ki ba jurba ban penlong ki konsat kalong kabaning kong ga de ka Maharashtra kaba ar ka de ka Delhi kaba longru ka National Capital Territory kaba lai ka de ka Karnataka South Telangana San West Bengal Nriu Tamil Nadu Nyo Goa Pra Rajasthan Khandai Gujarat bat shipo ka Uttar Pradesh habangi pe ki shipo tuli ki jalla hapo jo ko India ki be jur bhaban penlong ki gospel kon sat pat kilong ka paningkong ka Nagaland ar ka Meghalaya Lai Mizoram South Kerala San Tamil Nadu Nriu Andhra Pradesh bat Telangana Nyo ka Manipur Pra Karnataka Khandai Punjab bat shipo ka Maharashtra kumtala dangi pai sekite ki shipho tuli gri ba ki shipho tuli ki jalla hapo jo ko India ki ba buntam ban penlong ki konsat ngimla ban lan ban ong ba ki don ki ni ki ri ni ki jalla ki ba ka yo ka kot ka jongki ka byang ba ki don ru ri ni ki jalla ki ba ka yo ka kot ka jongki kam da byang ba kumta habangi pai se ka jalla Meghalaya habangi Ukraine ki tamasa festival ka wan yu kjat da ki nongrai ki nongtam ki ba paunam ju ka perthai hapo jo ka jalla Meghalaya kalong kumbangila priang yi ka weipat ka chaptar barkata ka chaptar kade ka chaptar jong ka jingwan her sa weipat ul o ubadum ya ka ri khasi kindai kini ki jingwan ban influence de ki bukum ki tamasa kin sa penlong yi ki samla ju ka jai mari khasi ba kin sa penphai ka jingmot ka jongki sa ka weipat ka kom perkhat ka ban sa penhiar arsut omshu tang yi ka buram bat ka nam ka babha jong ka ri khasi Om su tang ba kim ko ngu su iki jinghikai ki ba kin sangam se ki nyamra ki badum jo ki kram ki bangiu jong ka perthai stat ka bom yo ban twat watang ha ki jing muduru ki balang kristan kin sahir asut ki long ying long sam kin salinyar ka riba ka jait men riu gon sajat ka dustur bat ka akor kin sa tang ha ki kot ling kedap ki ba om don ba pulesu kum umot sa nam halum jingtap ka nam jong ka tai ka ri tip bru tu blai kan saja sendat ka jingtim kan salap ye ka wipat ka pateng ka jingja no jogi aka ya ka bagi long shwa ki la bu lasat kin sadu sadam si sendan ki jingso si jogi kimi ki kpa kin yai telun na ka wi ka spa snam se ka wipat ka spa snam ka jing le ran kan salap bat ka sa pau perthai hari khasi namar ki khon samla kim bangshu ban yai lani le i ki jingsi sha hanrai karukom perkhat ka jongki ka be seki aka ki jing snobha
kiba bun kiban sabu jingma ye ke jat benru sisin kesngi pek sekite ki sifau tuli ki ri kiba pau jong ke perthai hag bagla penlong ki tam masa lekmen ki joki ayu ki mat ye ke jinglong mensim hagi di kisngi ke ki jing sniu ke bla kha hadin jong ki wipat ki snam mano bandang la ban weng ye ki na ki di jinglen ki besniu bale ki jingrwa ye ro yo blai kim shamla donchu hapo jong ki te giri ayu ka sanchar ka khadar ka imlang ka salang ka shongkha ka shongman ka riam ka bek ka bam ka di ka kam ka bakile baki jing sniu ka mi man la ka por hangno bat mano bat ongba kindang la ban lik phai pat shaki tu ki sngi ya ka baka jing suk ka sanchar ye ki kumtai ka rikhasi kam dei ban sara ban thung ban aisbo ban ban pencu penjan ya ki kum ki ki jing sniu ki ban sakharoi hari khasi yo kan poi ka porba min sababe sisin gasngi kumba ki risemi gila babe menta hagaba ka jingsuk kamdan shu tangki jingele suda wat laki don sibun ka sparu hanre le ka jingsuk kamdon haganu guri kanu ka jaj meru kam shamla yo satya ye ka jingja thaj ke jongki kumta sasisin ngimkwa ba ka rikhasi kan mat kumba ki risep ngi menta kilamat hagaba ya ki yingmane la haban khang ki longying long sam ha ka jingpat ki jingpra bat bon ki weipat ki jingsniu ki bala kharoi lingba ki kam snobha jonggi samla jongga juk menta ladang ngimla banle eino menta ngimla shu banle nangni sekhmat khublai sibunta thadu bikendu ha weipat ka video